Hadian ba Khubor Pulit ke East Khasi Hills District henin ke janmit kshitarik uyayong arajar arpun rio kilapintip ba kilayo ban kemno yu Briew ubla penyam ya o Heptrit khun swet badang nyo Snem kerta na ke Shnong nongra lembat ke jingla jongki ban Sei Madan ya ke JINGSHISHA halor ke jingyap utay u Hebren da ka ba kemno yu Briew ubla tip kerteng u Kennedy Khongsen lai pu ar Snem kerta ubadei basa marjan bat utay u kena Kibahiyang hasem mat kinong shong shnong, bat kinong kit kam shnong jong kaseng kintay, kilapin pao ka jinglingo, baday manda ubriyo uba kiyo bat uba juya juyeng hashnong manlagasngi. Kibahiyang kipin pao bakim poy perkhat, bat kitip haba kipulit kilawan kem yo u, kahinmen arkmi utay u Heptrit, kapin pao ba ujurit shimja nya yeng kmi jong utay ubriyo, bat donru kabahakia kren watla amday man kapor, kayat hu ba u Heptrit ulit barabor hayeng utay ubriyo ban pet kai TV. Kino yalam seng long kmi katay kashnong, kiyat hu ba ubasha kem udon ki kam yesho yadat para samla para khena abat kumju yakalok jong u hinrei klempoy mudur ba unshim ya kjing im u Heptrit tangni idaw ibang sung sho ler he ru da ka bapin paw kjing ai Khublei ye Khubor Pulit ki bla trei shitom kilong kmi ki pin paw ba ki e minta Khubor Shnong bat Khubor an banle e ka badon kam persha yu te Briew Jadi bandar tak itu susu ada abang bandar main tingkat sama. Itu juan itu IP sini. Yang cuma itu ini. Bule busuk dah bule dulu. Udah baju smart ha bandit kayu lebih tinggi. Kamu juga nem ke jingtrei di sini punya pipi macam community Thai ban dia aku ni. Jong kaseng long kumi jong kasong long ha. Ni sngewsih kadai pan ai ko burom. Ki police department ki bala trei shitom ban penman ra kani ke jing shong shngan ke jing kermen ke jing snus kem ke jing shania umangi ke Shnong ya ka bangi ni don Ayu pidan ban pen pau pat. ke jing sngewsih ka bajur ngi pen pau ya kani namar ba lesi ngi don ngi jingpynbna hangne hang tai namar ba ke jing ayeng shong pathar kajing bambiang ki kwat ki slale si mo nadu menshwa nila airum ya kayeng kasam bakin syang te ngimpoy perkhat ba kirius riur kin don lang ha ka imlang kasalang bat kham tam ngimshim la poy perkhat ba kani ke ik ka basngowsi ka wanja ha ka Shnong ka thaw ke jungi